Sasisian part ngi pidan subhai phi baro ashakanika channel kajungi but ngi kerman ba baro phi shat phi khlainut kan mau ban subscribe kanika channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki videos kibingi upload lada kumno phi kom ya like yaki video dan ni phim ju yo yaki notifications hapo ka YouTube pila ban follow ru ingi hapo ka Instagram account nama ha Instagram ngi ship pentep bai malaka por lada ngi lada ban pelai ya ka video ka bathamai Timen tapan ngin pek na yakani ka post ka barang shalai thamai po Shillong Meghalaya. Yakani ka post la palai ta ka Grameen Healthcare mentau benai arajar apuar. Ka kertang jeng ni ka post ka dei center manager. Kelas date lani ka tarik ka bakhado ba pila ban sama yiki applications ka dei hau kat santarik benai September arajar apuar. Yakani ka kam center manager ka laj bon ki post. Ki jaka jong ki posting ki langkum ne bala ai hang ne ka salary lani ka tolop ka dei kat sanajar hado apuar hajar par ka educational qualification ka langkum ne. Pila de ban pendap minimum graduate lani bachelors lani pila de ban pendap ya ka masters degree haka social work lani rural development lani public health lani kiwi dan kamru ka experience haka team handling but community mobilization komba shisnam hado arsnam pide ru bondan ka arshaka kum ka scooty lani ka bike ki candidates ki belong eligible lani ki bakwa ban apply yakani ka post pihak ban pha yaki CVs ki jongpi syakani ka email ID careers@grameenhealthcare.com bat ka interview kin sepentib hadien ladakan salong online lani offline